pi ba pila pen imo ka jing smutenan ban kershani ka diga party daga ba pi I miss call ho new number kendai ndru pra nyau nyau kendai ndru pra nyau nyau de long ba pila por ne em ba kendian ngaku aban batai shai phang ka thong ka ba ka Meghalaya TMC party ka thmu ban ra ash ka jila jungi balay mes hoj ba long call ye pite nang ni na Meghalaya TMC office mo ban ai kuble ye pi ba pila pen I ga jing smutenan ban kershani ka diga party daga ba pi I miss call ho new number kendai ndru pra nyau nyau kendai ndru pra nyau nyau de long ba pila por ne em ba kendian ngaku aban batai shai phang ka thong ka ba ka Meghalaya TMC party ka thmu ban ra ash ka jila jungi hoj mes ta te kumba piu imo kini ki jingduna kani ka jela jungi telong kani ka Meghalaya TMC mo ka doni ka thong banwan rai ka jingkala aga baye dei ba ka puli puthi ki jaka ajing sumar ba pher tani ki lenti sengkian rukum jo khamtam ha ka baye dei ki jaka nong kendong ha ka ba ka ni ka lat kimpat biang telong kani ka Meghalaya TMC mo kani le baniara ba ka baye dei kita te phiru pila bani shimentalang ha ka banwan rai ka jingkala aga ni ka jela da ka ba phirung dukha da kani ka Meghalaya TMC party telong da fikwa mo balong dekat akan ka Meghalaya TMC party ni don kam khniat ki jingtep shphang jong thi kata kalong ka kerteng ka jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha ki ni ki jing ai sngoba na kaliang ka Meghalaya TMC party telong ba pikwa ne mo balong dekat akan ka Meghalaya TMC party and yo ban pen register ye pi ning ba ka di ka call kamut hoj ba kamut kata ka jing mentoy na ka TMC ka ka jing mentoy ka ba pipin ai katong jong ka TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hoj ken kalong pit mo kalong banwan rai ka jingkla ka di ka jela jungi ken kalong kum ki puli puthi kini ki jaka ai jing sumar ba pher ki lenti sengkian ru mo khamtam ha ka bai di ki jaka nong kendong ken mo ha ka ba ka ni ka lat kimpat biang ken telong kani ka Meghalaya TMC kani le banera ba ka bai di kita ken tikani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet bha mo te kini ki kishnong ki thau ken jo kani ka jela ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngikwa madam ya kata ndre tang ba ni mo kren ya kalenti ka sengkian ndre ngarong ade na po nong kendong ndre ngi bakala biang te saka pad de kata ka di tang lokal isu ga dong sida hoj telong pet mo ba long kum ni long focus ba ken to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hashnong hathaw sho ken to kani ka TMC long ka banimpong ka kong santam kalong banwan ra ka roi ka par sho kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha ka shnong ka thaw banwan ra sho ka jing biang sho ki shnong ka thaw ken nama ka nget ban pen kiu shwai ki shnong ka thaw ken to jongka jela ka jungi ken telong ba pikwa to madam ya kata ndre tang ba ka hoj kumba ngan sukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumor Congress namsto mano ba di leadership jong ka Trenumor Congress te uni u pejma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong kumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumor Congress atu ka jingkeli menta ka ka bajai hiki ar hajar khatsan manu bawan rakyat ketuka Willid Administration Bill ban on kerteng yi grong basno manu bawan ban on kerteng ru wat iki MDC ki badai ki bala penbaik ka election kom da state election commission ban support upaj ba telong pi tidan ni kita ki jing ngim dei bang idon ki jing enri upaj ba ka jela udon ya ka jing Pagsiya ngan batay nga pi. Menta mano basna ya ka factory ban panhe ikar to belam ya. Atau untuk mukul sama. Tekan fair ayu ka Congress party tak mukul sama. Kan fair ayu. Telong ba. Ka isi ka plan jong mukul mensua. Balai ki association jong kidakhar. Kila kuah ban tit jaka hapok Meghalaya. Kila kuah ban krip ban don nak jaka kaputa hapok Meghalaya. Henry namar kadau bakim INOC kasnong. Kim INOC usim Henry umukul wan ra da ka ai. Ban ot kerteng urang basnong.
Ba hadin bala da order kerteng rong ba sinong kitu kir kar sila ban tit da ban tit putah po sulong ban hakajo ka por ki yo permission ban kap yu khara po sulong apa kelama kalaya kai ka stand do TMC kai men tapi wa men ban wan rakyat ta isu khamar pai ba Telong ba pet mo nga ban chutoi kita ki complain ki basidan mo telong pikwa ne em ngahapen den ben register ya pi mo ka ni ka Meghalaya TMC party kan telong pitre ne ba kumno ngan chutoi ki complain ki basidan mo kajing tre ngatre nrei pi kalong kemne madam mo ini ki kalong betang ban supen bi yu pai ba nrei ban pen bi yu pai ba yang yu uluk ulak obasa cepok nang kendong nrei teng ka ketin kajing kren nakastan jong ka ideologi jong ka parti bilong kisah nyamtra nrei kat bagi kampede kalau long kumbabam dak melu apil ribas yang ya kating ladala ban sukses ya ka jeng angut jong pai ba nrei mentah hakasau ka siang hakajing dan kan jong pi ban yo ya ka support piwan supai ba ban konben yu pai ba kani kapamla man long telong de pisngo kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong dekat akani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo danga register ya pi asal pentok kita ki complain ki ki ba pisngo kan pi ban komplain kamdan kamba pi pen komplain ni ladap komplain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki baladap ladadai mukul sangma nri lada kalisi la bandai do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki henry menta ka support ka jingle jong u dei ma u bawan rai ki ai kum si benta la de ngiya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul ngi dei trajaka ngadon ka mau ngadon usiap hapok ka kendau jonga nri nya hapdon kamte ban si manosi na polisi la ne possible manu bawan rai ka ngai hatum dei mukul jonga tang bangi hapo nong kendong ngidon bok namar baki nong kendong pundon nong komplain kai kestan bakum gani ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pad ba ya pi ba mukul bye bye syok ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat akani ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun kesin ban long dekat ba TMC ngam kwa andre dalong dekat ba pi ngatre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ya piro kumjo ta